him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Kajing play na kashiti banangkam uyanis bakoi kalenong bahar gid khat prahaduan huai. Khun junga kini kilong sngi bakhadu. Kumba philio sngeu bukre slam ler on sawan. Menta bon ki kre slam ler kilawan. Namar kata nyitep bakilong kisngi bakhadu. Kila phet no nangi Henry Kim Sham lalong kijongi. Nabalada kilalong kijongi kinjen dalene batngi. Henry kila phet no. Bakan duk pau shai ba maki baro kim julong kijongi. Henry yapi lapen sle do bakhut bat baro pitep yakata ngatho api om namar ba phimtep ya ka jing shisha. Henry namar ba pitep yaka bat pitep ba ka jing lam ler kamlong na ka jing shisha. Kaktien jang utrai kasam ka bakandai phun riu to kip nang kin chat kemen bat ka perthai kan kemen to ruai ka jing ruai thamai hotrai ka perthai baro Turai hotrai kurkui karteng jung u na bana ka jing pen im jung u man kasni jogi benengin chat kemen bat ka perthai kan kemen jogi benengin chat kemen bat ka perthai kan kemen to ka duriau bat baro ki basong haka kin kurku karuhu da ka jing ero joga khandeu bat ki badon haka kin chat kemen te baro ki jing ha klau kin sarisa namar ka jing kemen to ki benengin chat kemen bat ka perthai kan kemen mat jong utrai na bawan ban bishari ka perthai un bishari ka perthai da ka hok un san shari ki pai ban reo da ka jing shisha jong u to ki benengin chat kemen bat ka perthai kan kemen ka jing play na gospel bakhot kat kum yones kanang benengkong kadkat benengkong hadu bakhat phra ha ka bas dang la don ka ktien bat ka ktien kala don badu blai bat ka ktien kalong ublai wala don nadu bas dang badu blai bat da u la thau ki baro bat khlem ma u sham la thau ei ru em ha u la don ka jing em bat ka ta ka jing em kalong ka jing shai jing ki briu ka jing shai ka tan shai ha ka jing dum bat ka jing dum kam sham la ban pelim no ya ka don u briu wala pha do blai ka kerteng jung u la long yones lawan na ka banta kasaki banyeng saki ka jing shai ba baro kinyo nyet lang ba jung u dei ma u kata ka jing shai henry lawan banyeng saki ka jing shai ba shisha ka ba pen shai ki brio baro kalawan syak perthai ula don ha ka perthai bat da u la thawi ka perthai ban ka perthai kam sham itho ya u lawan shla ka jong ka yeng bat ki brio jung u kim sham pediang ya u ria ki to baro ki bala pediang ya u ki bala ngej aka kerteng jung u ula ai ka bor ban kalalong ki khun jong blai ya ka bala kha om na ka snam lamne na ka mon jong ka do lamne na ka mon jong u brio henry now blai baga ktin kalawan leng do bat kala shong sa bat ni kadap da ka jing ai bat ka jing shisha bat nyelio iya kaburom jung u kaburom ka ba kum ka jong u khun bomorwei jong u pa yonis layang saki u bat ulapan bana de shapang uni bangalaong uta bawan hadin jonga ulong haswa jonga namar uladon haswa jonga bana ka jing dapura jung u ngi borong le pdeng ka jing ai halor ka jing ai namare ki an lai lang ba moses ka jing ai bat ka jing shisha kilawan lang ba jisu kris om pajudan mano baliu iyo blai paitang khun bamarwei badon haka shadam jong ukpa daima u balapen itu ya u ka gospel jong utrai